ba atrai di kam jong minga berkan kan nu ngadap da jingling ngo bakrau nga iki klu ngas ngau jing riu berkan geleng sao dong kabor jong mi kapau men sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long bakau men sim jong nga tu ya ro ya utrai mi long bakau Habangaya Ling baki lau ba lau san Ngas nung jiba Ngau tiang ki sem hudin Nak liar ulu Nga iki tiki madan Ngas ngau rugi Jing beler basusi Mensim jong nga ya ro ya utrai milong bakrau men sim jong nga tu ya ro ya utrai milong bakrau apa ublay Lukunum benut ban pa kani ban siang bang luan ngam la menta akadik na jingket ka jong a uba usya uya ban pelat paryanga men sim jong a tu ya ro ya utrai Milong bakau Men sim jong nga Tu ya ro ya utrai Milong bakau Onda utrai Un wan hap deng jing risa ban let shayin nang ni yang nga un xiao ya u kamu kaya ro kan yai sawa ngan pen benaru u play ulong bakrau men sim jong nga tu ya ro ya utrai milong bakau men sim jong nga tu ya ro ya utrai milong bakau Tingi roi san spa so punyo. Jing roi ba san spa so punyo. Jing roi ba san spa so punyo nakot jing roi.
haka jingkit jong apar galadu haka ding puna ngalayeng ngalajob timen tanganku menjunom su kumlah kaken kaktin kakam ya kabau lasmai tinggal langit bangan omrem akas hijau putrai aukres ngalalat nakapop bat kajingkit jong apar kaladu hakading puna ngalayeng ngalajok timen tanganku menjunom su utrai unla yang unong hak majong ukopa bahakasa lemunan yosyong haying blakre jangan aukres ngalalat nakapop bat kajingkit jong apar kaladu akading puna ngalayeng ngalajok timen tanganku menjunom su Tingin rai biang jiroy kebasan sepak sabupra kejing rai kebasan sepak sabupra lok lada pi kwa bansat kutaki pom tuan sat hakas na ukun lang bron wanda syanya lut hajing ai ejong tuan sat hakas na ukun lang bron tuan sat atas namukun lang bron lapom latap ya pi baro siren yeng luan san atas namukun lang bron tadapi ko mujung terbuka ban sat hakas namukun lang bron jing sung men sim pen syam silin terjing im balasat hakas namukun lang bron tuan sat hakas namukun lang bron lapom latap ya pi baro siren yeng tuan sat hakas namukun lang bron apas ni bisarkan pekin sajan men balasat hakas namukun lang bron namar bakti la bansong suk abune
Tuan San, Tuan San, Tuan San, hagas nam kun lang bron, lapom latap ya piparo shiren yen. Tuan San, hagas nam kun lang bron, tang don kam pandang ken lem. Tuan San, hagas nam kun lang bron, yo bakoy ka por balat singkot kan. Tuan San, hagas nam kun lang bron. Tuan San, Tuan San, Tuan San, hagas nam kun lang bron, lapon latang ya piparo shiren yeng. Tuan San, hagas nam kun lang bron. Ini beteng yang kejurai ke basis Pak Pra. Kejurai ke basis Pak Pra. Kejurai ke basis jing sis Pak Pra. Anda tuai nengkan sawah hajing nipat baningkem di belajina pertai utrai unwan rong nang punya lam no yati syakari basut penjai Indonesia kan hang talem batu lemwai on the yang akan on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long jalan dan batu trai di sungai lesong on the turai penengkan sawah hang taji sun nipau hati lo sun neng ba pernai un wan chau ya kiriu pujong bupan sngat jing men bat jing sukun ai haba un wan chau ya alam no utrai on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long jalan dat batu trai di sungai lesong on the turai penengkan sawah hang tapor jingkot kan long laka jing em marway hang no pen pension kajing bisa utrai rukala ap hajing kang jongti tuken kenok loy ban ya subat uhi on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long jalan dat batu trai di sungai lesong on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long on the jing kot yang akan long
jalan dapat utrai jisungan becam Stop. Tungin ya lang baro hakmat jong belai ke jeng duai. Iwan bandem ban mani ban yaro ban syakri yeme. Try ublay baruk pa jongi ubah happening. Mela ya ukun ba ye jong me utray ba unong pan im ba ye jong Jesus Christ. Ban kesan yengi ko try ba ye. Bangila ban yang hakmat jong me. Kung kikon bless you spa. Bahkan ni step ko try ba ye imani yeme ko kan rat ba ye. To don rengkat bat ngi to syong ki do not ke jangi aplay iway pa iway. Bahkan ni ka yeng ka jome ko try kan dap da ka buram ka jome ko kan rat ba ye. Lem da ki do not ke jangi ki khat yeme ko try. Kumno ka buram oblay jangi kan don hapedeng jangi. Li ki do not jangi ko kan rat ba ye. Bangin yo sngo ba me kran yangi ban me hikai yangi ka ketien ka ba im ka jome ha ken ka step. Bangin yo ya ka jeng ban thmai kum ki khon ki jome aplay. Ha ka kerteng jisu nang pen imi duai. Amen. Ha ka bas dang jong ka ni ka jing seng ha ken ka step. Ni pen pau kum ka jing seng ken thei jong ka balang Presbyterian hang ni halum siap. Ban aingo ya uplay. Ubala pen em yangi bat ubala ken mau yangi leng ba ki jing tenjo ha ken ki snam ki bala le no baro. Bat namar ba ulang ubayay ne. Upen la yangi bangin yo sa sien pan. Ban syong ha ken ka yeng ka jong ublay ha ken ka Women Sunday. Bat bangin yo ban ya seng lang ha ka kerteng ka bakhot ka jong u. Ha ken ka por na ka benta ka jing seng ken thei jong ka balang ngis ngobha ban pediang ngobha ya i Reverend Daminot Sun reng lembat ka yeng ka sem jong i kabala don ringkat bat ngi ha ken ka por da ka jing ngau ye pi pastor ngi ngau komen ba pi don ringkat bat ngi lembat ka yeng ka sem jong pi ngi pediang ngobharu ya i pastor in charge jong ka balang ka jong i ki temen besan ki rang ba balang ki long keme ki long pa jong ka balang barok ka wei ki khon samla bat ki khon khana barok ki badon ha ke ni ke jing seng bat ha ke ni ka por ka ba menta ni pedang semua baharu ye kitu ki para banget ba ye jongi ki badai na ki wei pat ki balang hendrai ki bajudon ringkat bat ni kum ke jing seng ken thei bat ka balang hi na ka por cha ka por ni danget kem ba ka jing don lang jongi barok ha ke ni ka step kan long ka buram ya ublai ba ka jing pen kraw ya ka kerteng ka jong u tongin ya mane ya ublay da ka ba ngin kan mau ya ka kitien ka jong ublay na ka sam ka ba chis ba lai ko man sem jonga to kerku ya utrai bat baro ka ba hanga ha ka kerteng ya ka kerteng ba kho jong u tongin ya mane lang ya ublay ha ka ni ka por da ka bangin ya so lang ban ruai ya ka jing ruai ka ba san spa nyopulai ka jing ruai ka ba san spa nyopulai san spa nyopulai na ka kot jirwai ke berim san spa an ropuar utrai ulang us ya ngin ya riwai lang ban yaro ya u kamen sem kalabang
bên jam các tiền bên khao ya u nong bên em đã cái bangu baro ke đọc hết cái jing ruai cái pasan spa nhiều pulai Mentangan kuat ikong walam tihon hujan ma insong pahaban puli na kakitian ka jong ublay bet panyalami ka jeng duay. Suabang pendam lang har khamat jong ublay dan penpuli katuk atni na kakitian ka jong ublay. Matthias nong kabaat pulai kadukhat kabalai punyo hado lai pakundai. Jerusalem, Jerusalem, pa kabab penyap no yaki nong yutulupa, bat kabab lentamau yakita yaki kebala pa apa, katnu sen bangalakwa ban kudum yaki kon jongpa, kumba kasiar ka kudum yaki kon jongka, hapo ki tapnyang jongka, pite pimman, hakmi ya kayeng jongpi la ino api kayeng ja na banga ong hapi pin om yo isyo yanga nadu menta tat anda pin ong lang long balakurku ya uta bawan hakakurteng utrai. Lukas kalanong kaba hinyo kadukhat kabakhat nriyo
kajing syak te kalangat haki baro but ki ya baro ya ublei ki da ong unong ya thol upa ubakra ulami e pedeng jungi but ublei ulawan e ya lagi brio kumjuru no Jacob lenong kepesan kadukhat kepra tu ya sha slam ru mapi tu penek scam miki dono jongpi nabakata ka jungmanu try kalajan Matthias kabelong kaba arusan kadukhat kabakhat lai namar kata tu syarai naba pimtip lemne ka sngi lemne ka por hakaba uwan ukon ubrio tu blei un kurkui kaba pule ka pasha skor ka ktien ka jongme tungine dam lama kama chutra ko kapa jungi kaba bne ngida aingo e a try ya ka ktien kaba kama long can try ka jingbam kan jaman sim aka jing ka jongi kama man la ka si ngi aingo e amle ya ka jing don ring kat ka jong me try but ngi we be try ba me la sha a try ngi mangin wan yo ka cha ka yeng ka bakan tang ka jong me man mane bat shakri kaloi ka kerteng ka khoi ka jong me ablay ni ai ngu ru a try ka jing don ring kat ka jong me try but ka jiseng kan thei borok we try nado ka bas dang jong ka ni ka women's week a try hado ka ni ka khalam mat kan jesu be et mem sim le ino ngi try mela don ring kat but ngi try but ngi da snow try ka jing don ring kat ka jong me kan jesu be et ablay ni da ai ngu e ru a try me ya ka jing don ring kat ka jong me but ngi kum ki khon ki jong me haba hapding jing ka jingbun kam ka jong e try hoi a try ngela polite like po try mangin wan man shakri me ablengi aingo e ka jingdon ring kat ka jong me try but ka balang hi brok away a try but ngets kam a try but ka jingi I don ring kat ka jong me try kan I boring e kan I men seemingi but ka pen chai boring e try mangin nang la a try man money but shakri but pendan borom me ka kurteng ka khoi ka jong me ablay ngingits camera try mamene I don't ring kat but ngi try kan kapor but kam tam e a try but inong kran a try even pleo a try ka tin ka jong me try to what ino e a try pen slek ma me try do men sim ko khoi krang ma ka e ka ba mi no na ka shin to ka jong ka try kan long kan jisu be e ka ta ka jing bam ka men sim ka bangi baro a try ngi kwa but ngi scam a try bakan rung a try ka jing im ka jongi ka ba man la ka sngi a try ji su be ablay ngi da ngi scam ru a try ka jing don ring kat ka jong me try but ka balang hi bar ka way but ki nong sharai jong ka balang a try but kam tam e try but ki nong kit kam jong baro a try ki duk hat a try jong ka just senken thei jong ka just sing JC as a try ki khon hap ki baret ki jong e try ki balong ka laway e try jong ka balang hi baro way e try but kum ju a try ya ki khon samla jong ka balang a try to ri but sumar kan dong ngi we be way try ya rap a try ngi bagin ya ka lenti ka bede a try but scam me ka jing im ka jong e try bagin om sakma no me na me try jisu be ha ngi long tang ki breu bon sin ngi ngap ngi jin thut a try ha bon ba ki jing pen shoy jong ka ni ka parthei in re ablay to pen kindat bun reu ngi a try bagin sungu thuk ngi jisu be ba om dan breu om dan blay om dan manu a try like tamam me a try ma men ri men da men sumarengi but in yo e ka ka jing tengan ma ka jing so ka men se jisu be jisu ba kodor what in no a try ngi betin but ya lam lenti ngi try kana mangin light a try ni kini baro ki jing pen shoy ki ba ki jing but tap jong usai tan jisu be hoi ablay ibot ti ru a try ya kan ka sngi ka ba baro si sngi a try but kum ju try kan ka por hadu man why not try ibu ti ki ke baro kin long kan try ke jing pen ko bor ka jong me try shim ti ngi ki bangi long a try ma but klet a try ki pop ki like ki jong he ha ka teng ka ba thang tam ka jong jisu no pen em jong amen
akan ni pat kapur ngan sengobhaban khot I sekretari bin ai ke jeng penbena. Hadin jong ke jeng penbena I sekretari ngan khot ya I kong LF Dakar ba in ai ka special number. Bad hadin ke jeng ruwa jong I nga kerpat I kinok lum jeng ai ngo bakin sengobhaban wanra I ki sendok jeng ai ngo ki bangila theba ya kaman. Bad bangin yo ban pen kentang ya ki. Kumta nga kerpat ye kong en Lewis ba in sa sengobhaban pen kentang ye ki jeng ai ngo hadin bagi nong lum jeng ai ngo ki lawan ra. Kong nong yalam kini kilong kijing penbena kijing yuseng kaba hakani kasngi kanong hakapon sibeji kandon kijing ruai penrehemen siem bat ngin sedang ye kijing yuseng hakapor sibeji steng nong yalam hakani kijing ruai penrehemen siem hapo kijing yalam ka SCES lum siap nang tanong yalam indi kong Sylvia Nadon chairperson ka jingaseng kentay organist ikong Anet Sawian nong yalam jingruai inlong ikong Hagiri Sadam nong pulis sedang berduai ikong Sukmon Sisha Marwen kandon ka special number na ka jingaseng kentay inong penkentang jing aingu inlong ikong Mebilian Maulong, inong kren inlong Mrs. Betelda Karwan Lang. Hadian belawai kini kejingaseng, ngakerpat ia ki hep kijongi nak JCES bikin subhaban syong ni akmat hi kitu kibaya cimentah ka jengruai penremen siemene rengkat bagi secretary bagi chairperson jong ka JCES. Nang ini kijeng penbena kublai sebuan. Kakerteng ke jeng rai kalong jengwan utrai lawan. Lajan. Balaya tulpa Hakdien bakut ublay Shraba jisu unwan Kita pelakin pa Cuma
Kita kishen kipau Jingwan utrai la chan Bin kret ya la ching en Shwa ba jisu unwan Dungin yet ya la di Ben tem mai la ching en Haba jisu uwan Ngin yo ka ching ben en Tu bin kret Try unwan klempe Da kishin ki bao shin na Jing tho la nang ben de Tu bin kret Yo kin dit uwan Da chink men yin yo yashem Haba jisu uwan Tu bin kret Yo kin dit uwan Da chink men yin yo yashem Haba jisu uwan Nakabenta ka purong ublay. Amen. Tuanya pendam lagi ciduai. Au blay buk pa changi bahabeneng. Blay changi badap da ke changi bag changi snake try changi met bag masiam ke changi. Ai ngo ya me ko pa maladaran kat bat ni. Hakani kita yo baro yo hakani women's week but boy mentas ke women's Sunday. Mem sim la ino yangi kan lar ko bikuan kan thai jang me ya ki ban mela itu mame ko try jisu ba ien me itu yangi dalak teng iwe piwe gi wala mak ma jang me ko pa ba e bisnei gi jing ai ngo ki beret ki jangi la ki long ki beret e atrai rei to skusen e kan man yara pan piang gi jing ai ngo ki beret ki jangi pen roi atrai mame yala ka jang ka kam wat lagi long beret ko train rai ai bikin nang san kinang roi da ki jing ai ki jang me rai jing ka khu jang me ya ka ban chendoi shaka jaka ka ban pendan kam ki ko trai tu pen roi me bat to ai ba ka ko spell ka jang me kinang ya sa prang lang ba ngi mala ka trai ka ban le ngi ai lang ba dik ki jing ai ki beret jang me Kristian ki nong ya lapi ka gospel Kristian ki pastor ki jang me ki tam dinong syarai ki missionary ba keleng sedang putra leng ba ki nik jing ai beret jangi atrai ni kerpa yang men ker khu men pentra yang me jisu ba ye ni pedang yang me jisu ha mal siam haladan nuat kum siam ku basin syar ki dan nuat ki jangi siam jangi utrai ki trai siam pendaping ni atrai dak jing ba ki jang me ban ya basin syar ki dan nuat jangi atrai ni pedang yang me ki jisu ba ye no mi no yang ki atrai ke khul la ka jang ka kam atrai ha ki por ki si ba ek batan kunran to ai ba kanang ya se prang man unam yo banan pun wet ne yang ye la jang ki sakri ha ba ki trai ki sak ye ka kam ka jang me ke khul jing ye sang kan tai ye sang kan tai i we ka we ka barang apa ke je se assembly ku trai
idat di sungguh yang me kepa pe bisnai nama mula pli pat ikan di kalat ke trai long ba kin di jing khang dam hagi sengi kisnam ki beladap ndai keburam ke jang me kelat teng shan belai i ke jing bha ke jang me ke leng pertaya trai ba mem shemle indo ila ke jing shakri abang pen tep shemle ba ke jing duai na ke jang kiran pe yang ke trai mem shemle indo kan dan ndai mel pen i pat ila ke jang ke bor blai ke jang me is ndai ban teng shan trai ai bak sang ti blai ki jang me kan kene halo ki baret ki badep ki bestam ko kan ra yin hek ni ki sgi ki par ki ki sgi ki jing sha tham bo ko tra ba ye ba snai ba ki baret sha tham bo kin thai na kan long ko tra ya wala mek mar jang me tra da ha khamat ki khat ki snai ki jang me me i men dem ju ap ni snai kan ra ti ban pen hek ra ti no bo man men yo chaka kan tra ya ban pun wet tra Yesu be ni wala mak macam ni kini baru ipan kini baru hak kita try benda yang dia jadi cuma utis tu biasa. Amin. Ila poi siya kaway pat kabenta ket kom ka program balabo. Pakata kalong bangin ya siya skor ya kaktien ka jong ublay. Jing sengken thay kas ngob ha. Ya ka jing tuan ringkat jong i Dr. Mrs. Mayberry Bell lalu. Ya ka bangila siya niya by inkren ya ka jing selok na kaktien ka jong ublay ha kini ka stem. I Dr. Maribel lalu ide idokhat jong kabalang Presbyterian ha mau prem bangi pen pau ke jing skongo ye phi doctor na ka banta ka jing lakoloi ke jong phi ban pediang ya ke ni ke jing pen be jong ka jing sengken thei jong kabalang jong yang ni halum siam ni pediang sko ha ye phi lembat ke yeng ka sem jong phi ngas sko ha ban ye tho ye phi baik di ikurim jong i Reverend Daminot Sun i pastor i balawan ban pej ya kapalang ka jong i kini kisnem ki balale no baro ban ngi das ngongu ya ka jing don ringkat ka jong i lembat ni kom ka jing sengken thei bangi kmelenti ba utrai un kurkhu yang ilang baro ha kini ka jing seng bangin yo ya ka jing hikai jong ka ktien ka jong ublai da ka jing lam ka jong umen sim jong ublai ya la ka jong ka syakri ka jong u I Dr. Mayberry Bell lalu I tray kom fisioterapis Sangtia Civil Hospital ublay ulakar khuye ki arngot ki khon iwe khon chenrang bat iwe khon ken thei bangis ngokumen shibon na ka banda ka jing kurkhu ka jong ublay ka yeng ka sem jong ki chakri ki jong ublay to ublay undon ringkat pa kan ka por ka pakentang ti hajwa bangin ya sha skor ya ka jing selok na ka ktien ka jong ublay na I tongin ya pen krea iki dok not ke jongi ke malarwai de kini ki kon samla ban sha skor ka ktien ka jong ublay da ka bangin ya so lang ban rwai ya ka jing rwai ka ba chispa lai po hen rew ka jing rwai ka ba chispa lai po hen rew ba chispa lai po saw na ka barim ka ktien jong me ka ba kordor kom ka ksiar belapan prang ka ktien jong me ka itenat ka ktien jong me ka babang ka badap darau ngap dok no jonga ka pendap ka jing ruai ka basis pa lai po hen rew Kan ya
I chairperson bapnya ya kani ka jingseng ha kani ka por bamenta kinong kit kam jong ka jingseng kin thei baro hangni habalang lumsiam ki pastor ki teman basan ki dekhot committee balang kilong kemi kilong kpa ki khun samla bat kini ki heb berit nga ai khuble ye phi ha ka teng ka bathiang tam e ka jong try ba unong pen im jungi Jesus Christ. Sngoban ai ngu e yublei hak baning kong e nama khlam mu u ngitip bangim la ban le e ru e bat ngim long e ru e ai ngu yublei bu pala e ngi iwe piwe bingin yadan dekat akani ka yeng ka bakhoi ba ka bakentang ka jong ublei bingin yo ban pen krai ka teng ka jong u kumju bingin yo banya snap ka khubor hakani kapor ngawan lang hang ni bat himman ki himman jonga arngun I khun himman bat I pastor ngi kum ka ye ngi shem ya kani ka kabu ban ai khuble woman sunday ya phi lang iwe piwe baro khamtam ya ka jinge seng kan thei jong ka balang hang ni halum shiam Shwa benginya poi saka khubor tunginya pendam lang hublei hagi jing duai ko khpa jungi upa bening ngidap dak jing sngongu e ime ken ko pa be hakani ka por bingila bandan hakani ka yeng ka bakhuit ba ka bakantang ka jongme ni kerpat ya ka jing it ka jing isne ka jongme ya ka jing dan kat lam ka jongme ken ko pa be hakani ka por tribe it khnang shisha Bamin yo, ban wan, ban pen thamai yangi, ban pen kalai yaki jing im ke jungi keng ko pa, ban yalam yangi keng ko tribe it, haka jing im ke jungi mamala kasngi, a try ngi IT yaki jing im ke jungi keng ko pa, ngi kerpat emi men sngob ha ban shimti mami yangi keng ko tribe it, bada shisha ka jing im ke jungi bingin la ban im, ban pen kraw yaka keteng, bat kaburam ka jongmi. Shimti mami ngi iwe piwe hakani ka por keng ko pabe ai shisha bakani ka khubor bagin yo sngo hakani ka por keng ko pabe kan long shisha ka ba sei so keng ko pabe his pa sha keng ko tribe in khanang shisha ba ngila ban yo I a tribe ya ka buram ka jong mi keng tribe kan tap len keng ko tribe ya ka perthai ke jungi keng ko pabe kumba ka umhi ka tap a tribe ya ka duriau keng ko pa
Ni ai ngu eme king ko tribe it. Me o sngowi ki jing pat ki jungi. Ba mem ju it no ngi king ko pa. Ni ai ngu eme me dot kat lambat ngi king ko pa it. Ba mi king ko tribe it. Men ker khu yangi nang ne sha khmat king tribe it. Ni la ban im kita ki jing im king tribe ki ban pen sngo ba e eme. Kini bar khoi ni dam ngi pan ngi pediang ha ka teng tribe unong pen im jungi u Jesus Christ. Amen. Nga ai ngu ya ka jing seng kin thei kabla ibit ban ai ban ta ya nga bangan yo banya dan lengkat lambat phi ya ka ni kapur bila banya selok lang banya sngap lang ke ka bau kutin jong play ka dan ban kren yingi nga ngengit phi yo i kini ki slide bat nga karpat ikini ki bahe ba pinum sngawi kini ki slide akwa bakini ki khna bakin da long interest bha habaki wani ki jing seng namar binga tip ka de jing seng shpu beji bakin bun ki de ki khna khlu ki hap ki badet ki jungi tinga ngit scam ba barok khoi ni yo jing men toy lang nadu ki badet hadu ki bahe shwa bingin pui sha kani ka thim tang ka tu ka ni khindian begin yo sngo Chapang ka gospel kat kum ulukas. Ka gospel ulukas ka penpau ya ujisu kum unong pen im jong ki kun Israel. Balukular bat unong pen im jong ki brio baro. Ulukas utho ba ya ujisu lakhot da umensim ujong ublay ban plai ka kubor babha sha ki beduk. Kani ka gospel ka sngo khia ya ki brio. Ki beladan hala ki jong ki jing dan kam bat ka ai jing ker menru ye ki brio barok khan habangi pet ya kani ka thim ka bamenta ka balashim nongrim na ka gospel Lucas ka bakhat khandai ka dkhot ka basapsaw ngan puli ya ka kumba kalong bat kinyepin kalon ya pha ba iki khon jong pha hapo jong pha bat kin i no hapha ya umau halot umau ba pham shim le ithu ya ka ayom ka jing wan jingo ya pha kani ki dkhat kini ki bangala pule menta bla pensyong nong rim ya kani ka thim ngin syam tang ha ka gospel ulukas kim dan ha kiwe ki gospel ha kiwe ki gospel labatai ba ujisu usyurung bait tang sa Jerusalem ba uda syong ha ukun kada nang ta usalit bet syaka temple hendai kini ki dekat banga pulia kini ke thim ngila ban syam tang ha kini ke gospel jong ulukas kani ke gospel kini ki dekat kadap da ka jing ya thu pau da ka jing isen da ka jing ya thu lupa jong kalawe ke basniu jong ka Jerusalem ka jing sngosen ke jong Jisu ya ka jing penjat no ya kita ki brio bat kasnong ka thao namar bala ong ba satang nyo posnam hadien bala sa'na pna yu Jisu kalawan ka jing penjat ya kata kasnong Jerusalem na kahima Rom kani kalong ka jing penpau jong ka jing shisha baka ketien ka jong ublay kajing shisha baka pop ka penjat ya kasnong Henry ka hok ka kentiu ya kasnong ni ka hima bat ki brio jong kahi baro hangni ngila banyo ba ujisu haba ulawan rung sa Jerusalem nu kadan ka jing risa nu kadan ka jing kemen jo kita ki brio haba ki pediang sngo bahayu syata sa Jerusalem ngila ban ong bakadan ka celebration kadan ka jing ya khawai Henry habangi pet ya kitu ki dekat ki bakham syakman ngiyo ba ujisu le yu ujisu penban uyam ujisu uyam ki ong hakaktian Greek ki ong eklosen kabamut udayam pat do nut shisha nama ba usngau thu ya ka lawe ka jong ka Jerusalem Kibrio hata kapor hoot kia ro
haba wan rung sa Jerusalem. Kia celebrate mo yu tau yak ta jing wan jong tau siem ki ju ki ong. Henry hakaman siem ka do anud kim pediang ya u kum unong penim. Kasngi ka jing wan jengok kalawan ya kita ki kun Israel hakata kapor. Kila yo iyo jisu mat khamat. Kita ki kun Israel kila yo ban pediang ya uta usim ka jing suk, usim ka hok, usim ka jing iit. Shibun ki kamba ulale. Shibun ki jing yathu lupa bo unsawan. Shibun ki prophet lingba ka ktien ka jong ublay. Henry ki beriau ki kentat bancengai na ki kentat no ya usim ujong ki. Hakani kapor ngakwa ban yathu iwei jing yathu khana. Shapang uwei u doktor ita ilok bat ki kun ki jong Laong baladan hakata kawi kasnong. Uladan uta uwei u doktor. Uta u doktor udan ilok bat ki kun. Kalaja ba hakawi kasnong kabakam paji na kata kaba udan uta u doktor. Kita ki beriu hata kasnong kilayo pang. Kilayo pang badan ru kibalayam. Tiha kajing sngau khia kajing sngau sen ula menjur bat ulah keloy ban lek cakata kasnong. Ban yarap ya kita ki beriu bikin wat na ke kadaw bakawan kani kajing pang. Baun persyang ru ban yarap ya kita ki beriu ban wat ya kajing sumar ya ta kajing pang. Kita ki por kila nang yat. Utau doktor jengai na la kayeng ha kajing bun kam hende udah ngau kenja ula mis ya kita ki kun ba itai lok. Kumju ru itai lok ba kita ki kun kila ya ngau kenja ba kila mis yu tau kpa. Itai kemi ha la ka jong ka jingbun kam ila haban pendam ki kam ban pet kita ki kun haban le lang ka kam ba ka kam jong kemi ba ka kam jong kpa ru kumju. Ti kala yahat kata kasngi ka por kumta. Tila ong balapoy hadu hendru benai bakila yo ya ka phone call ba utaw kpa unsawan pai no silayeng. Dalapoy kumbajan miet kalawan kawe ka kali kila ya mare lo chabar mo kila pen ulawan utaw kpa. Kita ki kun dialog kila len banyak kedup kila desngo iet ba kita desngo komen ban pediang yu kpa sayeng. Haba pikmi ya kata kaya serim bat ke bau Jesus ngau. Laong ba utaw doktor udan setangkat tu ni sngi ba im. Namar haba ulalet cakata ka jaka ban yarap ya kita kibriu ha kata ka jaka ulayo kemno ya kata ka jingpang. Uji suru haba ularong sa Jerusalem. Udap da ka jing iit ya kita kibriu. Kiba pediang sngau bahayu ha kata ka por. Penban uji suru udan setangkat tu ni sngi ba undim. Hoi kabun baha ka jing ya per. Ha pedeng ka jing yam ka jong tau doktor bat ka jing yam ka jong Jisu. Utau doktor kita ka lok ba kita ki kun kim kwa ba unyam. Lek sikin persangkat balak ban sumar kata ka jing pang. Kinya dan bet bat hakti hakjat. Barok kisngi kijing im kijong Henry uji supan. Kita ki beriu ki ba uet Kita hi ki beriu ki ba risa haba uwan sa Jerusalem. Kita ki beriu ki ba perta huzana ha ki ba hajrong tam Kita ki beriu hi ki ban ong setangkat tu ni sni. Sanar penano yu. Kisenran ki jong ujisu. Ki baladei bandan hakti hakjat ujisu. Hakum kata kapor. Kilahap ya pet sakamano. Bad ujisu ulasa marwe.
Ublay jungi ulong ublay badap da kajing iit. Utaw yangi namar ba uit yangi. Bat kajing iit kajong u kaslay yangi. Ukloy ban ayo taw kun balakha marwe. Udan kajing tmu yangi iway piway. Habaw taw yangi hangi ha pertay. Ala perkat ala dia ala perkat. Balay bikin kun Israel kim pediang yu nong pedim. Balay kim pediang yu taw siem. Le asi kim sngau thu yu. Kim sngau thu ya kajing mut kajing perkat. Kim sngau thu ya kajing iet kajong u. Kadan pat ko kajing ya thu khana. Laong ba udan uta we usiem ubakra. Utaw siem ulong bakra hadu kata-kata. Ukraw ha kabor, ukraw ha kaburam. Uba paunam ha barok khat kibriu kitip ya utaw siem. Utaw siem udan ya kita kikun kijong u. Ya kita kikun ukwa eki bakin let siya kata kawigasnong, bakin sinsyar, bakin penbahaya kata kasnong. Haba ula pa kita kikun ula ayeki ila ban ongkum ka gift ula ayeki kawi ka song bakin ra siya kata kasnong. Bo ula ong eki kaniye ka day jong kita kibriyo. U ong eki pim day ban sim na kaniye na marba barok khat kijing tan kam kijong pi. Uta ukpa uta siem ula penbiang lo diki. Kita kikun siem kila yelit siya kata kasnong. Kila yebun kam ha. Kila tray kita kikam kijong ki ban pen itenat ban pen baha. Bakin sensyare kata kasnong. Kila ya kenduru ya kipalok kiparajor. Ya kita kipadan siya kata kasnong. Tila ong bah idan ita ibe ikun. Ha kapur bidang bun kam bah. Ilawan ita ibe parlok mo. Ilawan ita ibe parlok ba ila ong ita ikun. Ila ong. Sim na kaniye. Sim na kaniye ba iay tay pa jong pi. Yung ani kepada bang sisya. Kepada singem sisya. Ita ikun le si. Ha kata kajing sengo bun kam ka jong i. Ha kajing sengo syanya ita parlok. Ikilat no ike ebu pta to kapa. Ita ikun. Ila sim. Ila sim bat ila kumbam. Andala ila dabam. Ila kendit. Ila kan mau. Ya ke kebu kupau la ong. Marway ila let ban marre kita ki men kita ki para ila ong lang ki simbam. Ya kani kebai ai te perlong. La ong ba janmiet ulawan utau kapa. Aku kun si ai piadan. Piale ayu mentah. Dia kita ki kun kila yerit utau kapa. Ulah kendet utau kapa ong syai ki adan kita ki kun. Ngiru ki badan ki kun ki barit mo ki balai snem sau snem. Kindale ya kanu ka basniu. Ki le banyari ki le banyapat. Nama ki tieng yo syamai. Kumjuk kita ki kun ru atakapor ki pet ki ri. Utau kapa ulawan. Bahadia ni lami itai we kun na kendong utau. Udieng. Iong. Papa, itu hikan iperlong. Iba pensyoy yang nga. Kilami ista kiwi kikun. Kiong, ini hikin papa. Ibala, ong yang nga banbam. Ikini kijing bam. Kumta, utaw kapa, ulas ngautu. Ba umla asyuk bansanya ikini kikun. Bansin syar, nama kilali persyayu. Kila duk no yak takabor. Kila duk no yak kajing syanya. Kajong usim. Kani kajing yatuk kana. Kadan haka kitab Genesis. Uta usim. Uday, ublay, ubakraw. Kita gikun kiday. U Adam, kaim, bat mengiru barokhan. Uta bapensyoy. Uday, usaitan. Ngasngo banong aingu yublay. Ubalapha ya ujisu. Ubakalempop. Ubalapha ya ujisu bansiu keliang. Na kebentah jonga jongpi. Ubalapha ya ujisu
ben yarap ingi bengin im ya kita ki jing im ki bathamai ngidan kam ban sngau thu ya ki jing mut ki jong ublei ngidan kam ban sngau thu ya ka do nut ka jong ublei ngidai ru ban but ya ki den jat jong ki long shwa ki jongi ka ktien ublei ka ong ba u debet ulong uta us im ubawat ya ka do nut ka jong ublei kam tam ngidan kam ban but ya ka jing hikai ka bau jisu hikai yangi u jisu u ong kela ka bemut uang kela no kani ka jing mut ka jing perkhat ka jong pi u ong ha ka ktien pareng repent habengi let cheki habengi yo i kini ki yeng mo sini sa pareng ngi yo i ba ki bun mala ba bat kata ka jaka bak hajrong ki ong ya ka penthouse u jisu u ong yangi repent ka bamut ban ong wan biang sigi jaka ki ba sajrong ki jaka ki ba pinsyong bet bat ublei wat le persya syu ya ublei wat le pop syu ya ublei u jisu u ong ha ka gospel Matias kelenong ban rio ka khot ka balai phulai u ong wat shwa ya ka hima ka jong ublei to tip ba ka hima ka jong ublei ka don hapo jongi to tip bangilong kita ki khun ki jong ublei ki badan ya kita ka bor ban pendep ya kita ka jing thmu ka ba ublei upha ingi ban wan sya ka ne ka perthai ka salvation lani kita ka jing pen im kalong tang ka jing sedang jong ka jing ya lenti ka jongi bat ublei ngidan kam ban wat ya ka mon ka jong ublei ngidan kam ban wat ya ka hima ka jong ublei ha ka jing im ka jongi pamala ka sngi ujisu uwan ban jingo yangi udan ka jing thmu ngidan kam ban sngau thu ka ni ngimdan kam ban yap ban mat yak ta ka beneng ngimdan kam ban yap bengin mat ya ka hima ka jong ublei ha ki jing im ka jongi uji su hikai yangi bengin duai kumno uong wan ka hima ka jong mie long ka man ka jong mie ha khando na du nang ni na khando kumba ka long ha beneng kahima ka jong ublei kalong ka bayar hadu kata ladangi wat ya ka manla ka sngiru aka jing im ka jongi ngala ban ong ba nginum la ban champang lut ya ka jing jelio ya ka ka badan hang tahap aka hima ladangi ong kum ka ni ka snong India mo ngala ban ong ba ngimla ban let barok khat ko we ka snong ngin lit lut chiki jaka ki badan barok khat ngimla ban visit lut barok khat kat ke badan ha ke India kum ju ru kum tahi kalong ka hima ka jok ublei kalong ka bayar ba ka bamayan hadu kata mengidan kamban wat ngidan kamban wat ban sngu thu ya ka tang ka tu ka ni khindiat mangan batai phi chphang ka ni ka hima ka jok ublei ka bening kong kahima ka jong ublei ka dan tang ko we ka sos lani utlong bat kata ka long ublei hi ubathawi ke ibaro badena uhi ngiyo ke ibaro ladangi pet kum ki hima jong kani perthai kum hasnong jungi ne ba kani ka government ka yo ban penbiang ban pendap bat ban penyat iki kam jongka kayo nangi hi ki brio henry ha ka hima jong ublei kam long kumta ha ka hima ka jong ublei ude ublei hi ubalong usos jong kani ka hima ka baar ha kani ka hima dan tang ki khun omdan ki shakri
Ni day ban ngau thu bangilong kita ki khun ki jong ublei. Ngilong ki bakor dot akhmat ka jong ublei. Kabha yangi bangin jan bangin syong bet hayeng jong u. Hayeng ka jong ublei, hasenda jong ublei. Bangin pediang ngobha na ka khti ka basbun ka jong u. Henry, wat haba ukhun sarong auria uwan pai sha ukpa. Ukpa da ka jing kemen, da ka jing khawai. Upediang ngobha ya la ukhun. Wat haba ukhun ula jingai baro shikata. Henry haba uwan pai da ka do not baro ka dan ka jing kemen, ka dan ka jing risah. Kabalai kahima jong ublei hi ubalong unong penim wa ublei hi ubalong unong yada ha kiwe kihima kidan de ki subject lani ki bodyguard kiban yada kiban sumari utau leader ne uta usim ujongki Henry ha kahima ujong ublei kalong khongpong nama ublei hi ubawan ban pelai im bat ude ublei hi ubayada kabasau ki an jong kani kahima kilong kajing kermen kajing nyet kajing kemen kajing suk kajing sya aslam kajing lesbun kajing baha kajing yaine kajing jamnud bat kabor halol ladi bat kham tam kadai kajing iet ujisu udawa yangi bengin pediang habangi kwa banlong kinong song snong jo kan ki hima ngin pediang ya kini kijing penyai ki jong u ha kani ka hima ka jong u kabasan kani ka hima ngila ban ong kani na bam jukut syabam jukut ha ka kitab u Daniel ka lenong ka baa ka dekat ka basau-pusau la ong ba kita kis la ong ha ka sngi kita kisim ublei ka beneng un penyang ya ki hima bad on pendu no ya ka ba kani ka hima kanyaisa bam jukut para bengit beit kani ka Bible ka bangi ngiyo ban puliman ka sngi ngimdei ban shimsting ya ka namar kam day tang ka kot devotion kam day tang ka kot ban pen entertain na ban skong tenat yangi kam day tang ka kot ka ban pen tip yangi Henry ka day ka kot ban pen kala ban pen thamai ya ki jing im ki jongi tu ai ba kani ka sngi kan long ka sngi ka jingwan jingwa ka jong ujisu yangi da ka jing kemen shisha namar bangi pediang ya ki hima ka jong u bat ulong shisha usim ya ki mensim ki donut ki jongi khnang ba ngin la ban long kita ki dekat ki bapura jong ka hima ka jong ublei bat kum ju ru bengin tei ya ka hima ka jong ublei nang do nang ni na perthai ublei hi na ka benta ka buram ka jong u amen Ublei un kerku ya ka jing sha skor jong philang baro kham tam na ka benta kini ki khon hep ki beren phila sha skor bha ya ka jing
ya selok naga ketian ke jong ublay rengkat bagi tu kidur ke bayi lapan i naga screen ublay un kerku ya pi ya ke jing syak skor ba ke jing ngap ya ke jing hikai naga ketian ke jong ublay ti ngi lapoi syakabab kot jong kani ke jing mani ke jong yau trai ha ke ni ke stem hen re hwa bangin panwai naga liang jong ke jing ya sengken thei hi baro ka wei ngi pen pau ke jing ngongo ka ba krau ya baro kinong ya sim benta ki baladon benta ha kene ke jing syakri ba ke jing mani ya utra jong yu Yesus Kristus ha kene ke step nado kinong ya sim benta ha ke jing ya seng jing ngamut pan ong ke jing ruai pen hemen sim jong ke JCES jong ka balang i organis inong ya lam jing ruai inong pulis dang badwai ka special number de ikong LF Dakar bat ki paralog jong ikong N Lewis kalong kmi ka ba jong ka bala pendap ya kani ka program bangila shania api kom ka jing yuseng kan thei ba ka jing don jong phi kala long ka jing remen sim yang ki rokhat ka jing yuseng kan thei baro kom ka long kmi ka bangi bat ki burom i Dr. Mrs. Maribel Lalu naka benta ka khubor naka ketian ka jong ublay ya ka ba ngela sya skor ha ke ni ka por ngi ai khublay ru naka benta jong baro ki ba laya sim benta ha ke ni ka jing mani ka jong yo ublay ha ke ni ka stem ka jing shisha jong ka ni ka women Sunday ka long ka jing wan jungo ka baning kong ublay ya ka jat benreu khasi jantia da ka jing wan yalap ki missionary na Wales ya ka jing pen ba da ka jing sus pa u Yesus Kristus ya ki jat pen reu baro hakaba ita i meirat nabon sawian i lalong i kan thei i baning kong ban pedyang yo Yesus Kristus ha ka do no jong i balangej balapen baptis se i hau bunai Julai komta ka KJP assembly kala syem ya ka ni katayo ka balai u bunai Julai kom kata ka women Sunday kabak kerpang na kabana ki kan thei hapo jong ka assembly baka jing khot jong ka team ha ka ni ka snem ba ublay unwan jongo ha ka sin ka ba ar bat hang tangin yo i mar khamat kom ba ulong to ublay unirap yang i baro baka do no jong i kan long ka ba pedyang ya kata ka hima jong ka jeng sok ka jong ublay bat ka ba ya lam yang i daki ai ke jong ublay komba ka syakri ka jong ublay kala keren na ka ketian ka jong ublay ha ke ni ka step to ublay un kurku ye phi Dr. Mrs. Bell ba philai pha sala ka jong ka yen ka sem da ka jing sok para ka jing kurku ka jong ublay nyai khu blay ru ya ka yen ka sem ki ba yen ka sem baro ki ba la don ring kat ba ni ha ke ni ka step to ublay ka jing sok un kurku ye phi lang baro tingin ya pen wai no ya ka ni ka jing seng ha ke ni ka step in ya sok lang da ka jing ruai ka ba san spa an ro pu sa ka jing ruai ka ba san spa ro pu sao bat san spa san pho khandai na ka kot jing ruai ka barim hadien jong ka ni ka jing ruai ngas ngobha sibon ban khot ya i Reverend Dison bat in ngobha ban ai ka jing duai ka baling kot halor ka ktien ka jong ublay bat na ka benta ka balang jong i hang ni na ka benta ka jing seng kan thei jong i hang ni lembat ka jing kerku penwai na jing long brau jing dom bat khu slai jisu ngawan cha jing lai lu jing kemen bat jing shai jisu shame ngawan baro ki rokhat ka jing ruai ka ba san spa an ru sa bat san spa san po khandai Jing lai
Tong ini wai. Ngai ngo yeme ko konran ling bakanika step ya ka bangiyo ya ka ban kiu hakanika ying ka jong me bat ban shakri yeme. Ngai ngo yeme ko konran ya ka bamiyo ban yalam na du ko sedang jong ka jing shakri. Tat adu bangin sepen wai no ya ka ling bakanika por. Kaburam ka jingu ngi ai sheme na mar kini ki jingker ku baro. Ya ka bamelayo ban kerku ya ka jing shakri ka jungi ling bakanika por. Pat kan rat babha kum bame ko kan rat melakran ling baka shakri ke jong me me wan ban jingo yangi ban pen im yangi ko kan rat yarap abangi ngi pediang ko kan rat in pediang daga donot ka men sim baro yame bangin ma de ke jing pen thamai ke jong me ke jing im ke jongi bangin long kita kin nong song snong jo ke hima ke jong me bada ke jing don ke jongi hang ne ko kan rat ngila ban pen dap ye ke jing thmu ke jong me lingba ke jing im ke jongi kerku namar kata ya kene ke kubor bat ke jing shakri baro bat kam karpang e kerku ku kanran ye ke jaseng gentai aga balang hang ni halum siap ya ke bamaki kinang la ya ke banang penon buram ya ke kerteng ke jome lingba ke jing shakri ke jongki he ke benta ke bapher andre ya ke bamen aibor ki ya ke bamaki ku kanran kinang la banra ya ke gospel ke jome nakaway ke cakas ko pat nakam taka kerteng bat kaburam ke jome kerku ya ke balang hi barok ko we yai go yeme namar melayalam ya ka hadu kat ne ban ngim don jing artatin ya ka ba menang yo ban betin ya la ka jong ke balang ke jome bat minang yo ya ka ban pendon buram ya ka ya la ka jong ke balang ke jome lingba ko konrat ki khun ke jome tin ko konrat e ke ke por ke bang sa e ke jing shakri barok hi ya lam me lingba mensim mu jome pada bangin penwai no lingba kene por kene jing slok ke batiang ke jong iye me ku konran idwai ba ke jing kerku ke jong me bleu pa
Beliau kun baru boleh mensim bakut. Begini kilai hawe boleh kita syongsa rengkat. Bat ka balang hani halum siam. Barok ki jeng seng ki badan hapok jongka. Bat kerpang na kam taki long kimi ki badang yok ban raki ya kene ketayo. Bat ikan ka sngi ka woman sonde. Bagi jeng syakri ki badang sa. Bat ki long lam lorkat. Apa deng kitu ki rewet ki badam bat syakri ame. Ki badan hang ni bat keleng satlak ru jong kene ki bertai. Nado menta bat chado ki arta ki babom cukur ru. Amen.